Kahinyo trap Integrated Territorial Organization kala dawa nak sarkar bakadai ban suspend mardori ki pulit ki badan kiti ban kawang bat penbetai kil air pensat kemat sekinohi kai school contract bat berthen ru ban tersa secretariat lada la ban khot ne yakran pen urlong ya kajing dawa ki nohi kai menta kami nrutrek urisau arjar arpuar. Yakane uba don bok lang khar ubadai presiden kahitu ulapan pau hadian kajingwan aiman sim bat kersani ginoi kai school contract da kabau la ong bala da sarkar kamla ban pun urlong ka jing dawa jong ginoi kai kahitu kan tur pajba sa secretariat habakali uba don bok la ong bala da ki pulet kinle da ka bor ban pen kenria akite ginoi kai ki belas dang ban thiap me da kardop ka secretariat kalong ko pen skunya kahitu bakan sim ya ka an hakti la jong. Kau ni lagi ba la kata la jandap simnai bagi la yaki Enrique sarkar kam sim khot yaki menyekren te ni dawan na sarkar kadai na kumno menta kamit kila dai ban poin na ko kot ka sithi lum kumta ka hito kan sim no de sin jam ko bokhor ba meneng la i ba ki tur kini ba pli kino hikai ki pen i da ko bor da ka ba pen i ba hangne imat kala trekam ka state police te i ngin kenduk lada ka liang jong ka bor sarkar kam khot iki ban yekran kam solve ya kan ka issue ko jongki ba nila i lingba kilat patai ko bor ba lingba la don kren unong wat ka RTI ba yeki garo la penne henrei gini ki jaj benriu ki dok snam jong ka pa nyau trap ki bagi napo ka khasi jantia la penduk kata ka la bala long wailet ya ka right to equality ya ka artikel khatsau te ngin ka liang jongi hi ngin don lang bat ki hasenda jongki bala da kani ka sarkar kam khot re ki menta kasngi lani la shai hakami ka jing ekran ka sarkar hi kan mat no ya ki jing yakhi bat kan tur hi ka hito la shai kasngi la da kam don kanu ka signal link ba kani ka sarkar bat ka ei ka baje hangni menne ka ba kala pen i ba kani ka jela kala police state nila i ba kumne kini ki police kila violate haba yagi kan thairu la handle diction rang kani kala long be an kimla ban use jido flashbang lani do tear gas persha yagi ni kinong hikai kini kimdei kini kinong tu kinong sono kinong lute kinong pungkul marsnong haba baro stayo kini gi bapli kinong hikai kila dep batai shai ba ki kenya jakata karali ken tur teh balai pat ka feel kani ka police department lani kata ka district administration baka kwa ban pen i ba they have the power they can do anything what they want kila ban khang de barricade baro arsi lai singi shwa lani hak tu bamin na du mistep ro tang ba kimle kumta ki kwa be ban pen i ka jela mekhla ka di ka police state ngin le ka bor but ni dawaru na ka sarkar badai ban suspend you to inspector mena uba without sia dress kholem da phong uniform u use you to tear gas kabalong illegal what you to DSP ru uba handle yekino hikai uba sho uba ngiat lum kumta lada ka sarkar kamle ei pinsiamat ka ei ka banja ba we love to give surprise and we will keep on giving surprise nging stonat bahaban ai badai bakani hi ka sarkar ka ba jakartam ka ba ka sarkar ayu kane ka ba kelot ka ba manla bat ka ba i jakar kani ka sarkar ka de ka ba selen ru kumjo tengi dawa be ka sarkar bada kumno ka deban pembek ya ne ka kam lum kumta kumsau kan ki pat ai kan ni ka ding kan kalang menta kamiet pat kan pur hadu la sai bala dak nakalian jong ki kemle ai memban se ngi haban sim de kiwat de kiwe kelat kunti where is the women police in that time to handle the female the children ngabu kli menta ye district administration shano ki bu kumta haba baro istayo kilaong ba kinyat kintur sa sekretariat balik kimla ban pengkere tan kalian ko jongki sano kaja kata kamen power kata ngibu jingkeli ya kim wailet bat ni dawaru na ka sarkar ba kim dei kim bit hiru ban pengat anyi kini ki no hikai bodon buram jengi ladap hi pengat in sepet kai ni na kalian jengi nginum syara ba kin le da ka badon bor they have to treat them with top priority kidei kinong hikai but they ban burom ru eki kum kinong hikai they should request them if they do by force they force us to take law in our own hand.